Kumba 80 ngut tam ei ei ki khynnah college kiba pule ha JJM Nikolsroi ki la mih sha madan ban pynkhuid ïa ki lynti ki syngkien naduh na Motphran haduh ha Garikhana. Ka jingmih jong ki khynnah college ban pynkhuid ïa ki lynti ki syngkien ka dei na ka daw ka jingïohi jong ki ïa ka jingjaboh kaba la bret pathar da ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng. Bad phin ïohi hangne ruh ka jingbiah pathar ka la pynlong ïa ki lynti ki syngkien ba kin jaboh. Nalor ki rong kiba la ai pynitynnad ïa ki kynroh, hynrei dang don ruh sa ka jingbiah da ki umbiah kwai. Nalor ki umbiah kwai ka dang don ruh sa ka jingtah shun pathar. Kane ka pynlong ïa ka shnong ka thaw ba kan i jaboh haduh katta katta. Hynrei na ka liang jong nga, nga sngew ban ai ka jingïaroh sha kane ka college kaba la mih shakhmat ban pynkhuid ïa ki jaboh jabain ha ki lynti ki syngkien. Bad nga kwah ruh ban wer ïa phi baroh ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng lane kiba shong dukan ba phin phikir ïa la ki jong ki ñiut, ba phin ym bret pathar sha ki lynti ki syngkien, khnang ba kan wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba jong ka Shillong hi baroh kawei. Nyngkong eh sngew ban ai khublei ïa phi. Te ngi wan na ka JJM Nikolsroi College, NSS unit. Lyngba kane ka program ka Swachhata Hi Seva 2024 kaba sdang naduh u bnai, une u bnai, u bnai Nailur. Kan ïoh tarik kan kut haduh u 2 tarik u Risaw 2024. Te lyngba kane ka program kaba ngi kum ka unit lem bad ki members baroh kiba ïadon ha kane ka por. Te ngi da ka bor kaba rit eh ngin ym lah hi ban ïaid da ka, namar ba ban da ka bor kaba rit jong ngi, ngi nang lah ban pynkham pyniphuh iphieng ïa ka mei mariang namar ha kum kane ka juk stad kaba mynta bunsien ngi shu tip tang ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi namar ka jingdukhuid, hynrei ban trei lane ban ai da ka bor met kaba ngin trei, hynrei bunsien kum ki para samla khamtam ha kane ka por kaba mynta ngim lah ban mih ka college hi baroh kawei. Baroh hi ki para student, ki para khynnah jong ngi ka JJM Nikolsroi College ngi join hi ïa kane ka NSS unit kaba ka don hapoh college kaba la ngi dang shu establish ha une u snem ba la lep, ngi la ïoh kumba shi snem tam. Te ban buh ban ai ka record kaba biang na ki student kiba ngin don ka don, hynrei ngi sngew ban pan mak ki kane ka por ngim lah hi ban ai, hynrei katkum ka jingtip ngi ki kum ki para student hi ïa ka 80 ngut ngin ym duna ïa kata. Ka lah ban tam lane ban duna ïa kata 80 ngut. Ha kaba ngi la poi ha kane ka por ba mynta ngi la sdang hangtei na Motphran. Ngi la ïakylli hi kitu ki nongshong dukan, tu la ka long ki nongshong dukan dohkha, kitu ba die madan kumtu kiba ong, kiba ngi la ïakynduh ïa ki, ki nongdie kwai, ki nongdie jhur. Hynrei ngi shu da ngi ai kata ka jingpyntip ïa ki ba ngim lah hi ban kiar ïa ka plastik wat la ka hima mylliem. Lane ka sorkar ruh ka la pynbna ba ngin ym pyn-use shuh ïa kane ka plastik, hynrei haduh ka por kaba mynta em ngin ym pat lah bad ka sorkar ruh kam pat lah hi ban ai ba ngin ym lah ban use plastik shuh, hynrei wat la katta ruh nangne shakhmat ngin nang ïai pyrshang shuh shuh ba kumno ngin nang, ba kine ki plastik ngin use noh kita kiba long ki plastik kiba ngin nang lah ban pynpud kumba use kine ki por ba mynta kine ki garbage bag kaba ngi kum ka college ka pyndonkam. Hynrei wat la katta ruh ki nongshong dukan hi ki sngewkhia ïa kata namar ba ki sngewkhia ïa kata namar kum ngi ka unit hi ngi la ai jingpynshai ïa ki, ki ruh ki la ïatrei lang bad ngi. Te lyngba kane ka por kaba ngi la ïoh ban ïakynduh, ngi ïoh shibun ki jinglong ki jingai jingmut na ka liang jong ki ruh ngi ïoh, na ka liang ka jong ngi ruh kiba ngi ai jingmut ki ruh ki ïoh. Ka long kaba ngi pynsngewkmen ïa ki ba ki long ki lah ban ïatrei lang bad ngi kum kane ka NSS kaba ka don hapoh college jong ngi ka JJM Nikolsroi College, Kawlapati, Shillong.